Tang shi Sngi hadian ba ila shimti kum ka hedu jong ki Pulit. Ba ila Pynpaw Iakynduh. Ba kawin ta Iakynduh jong I kalong ba ikwa ba Iakynduh barhmat Paidbah. Haga ba ki Paidbah ken Pynpaw ke jong ki ba kum juru jong trekam ka ba khamba jong ki Pulit aka jela. Iakynduh ikong idishan orang ila Pynpaw menin ka Sngi haka Iakynduh ba kila patai khobor kata haka Sngi ba ila shimti kam kum ka Pulit ka behedu aka jela. Mentaka Sngi pan na kaleng kata Pulit kala penwi ka public notice lani ka jing pemera Paidbah haka ba kala Pynpaw ba kana kaleng jong ka DJP kan Iakynduh ki Paidbah man la ka Sngi Palei kata na do ka por khawis tang mustap adu ka por arba je janmiet ba gani kan trekam na do ka life hotarik mata ubnai ba ka jaga Iakynduh kan nong hapo office jong DJP jong ka jela da ka bakan tu ki Paidbah bakin ship kan kalat ka kabu Iakynduh marhmat hibat ka hedu jong ki Pulit ka jela awatha ki Paidbah bakin aikateng na ban register na do ka por shboji hedu ka por khat aduna shpua man la ka Sngi hapo office DGP